Ngin ïa leit bad nga sha ka ktien jong U Blei na ka kitab u Ecclesiastes, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 8. Ïa ka kitab jong u Ecclesiastes la thoh kaba bun da u Solomon, u nongïathuhkhana. Ka don shibun ki jinghikai kiba don ha kane ka kitab. Bad mynta ngin ïa puson na ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 8. To ki jaiñ jong me kin long lieh barabor, bad ka khlieh jong me to kan ym duh ka jingsleh. Ha ka ktien phareng ong, let your garment always be white. Ai ba kata ka jaiñ jong phi barabor kan long kaba lieh. Bad ka khlieh jong me to kan ym duh ka jingsleh. To ngin pynbud lang ïa kine ki ktien, don ka jingmut kaba khraw. To ki jaiñ jong me kin long lieh barabor, bad ka khlieh jong me to kan ym duh jingsleh. Ha kane ka step ngin puson ïa ki artylli ki mat. Kaba nyngkong, ka jaiñ kup jong ngi kan lieh barabor. Kaba ar, ka jingsleh ha ka khlieh jong ngi kan ym duh noh. Ka mut aïu kane ka jaiñ? Bad ka don aïu ka khubor na ka bynta jong ngi ha kane ka step, haba ngi kren shaphang ka jaiñ kup ba kan long kaba lieh barabor? Ka ktien jaiñ kup hangne ka kren shaphang ka jingpynim ka jong U Blei da U Jisu Khrist, kaba u la ai ha ngi. Bad kaba kren ïa kata ka dohnud jong ngi kaba la sait da ka snam U Jisu. Kaba kren shaphang ka hok ka jong U Blei kaba u la ai ha ngi kum ka jaiñ kup. Ka jaiñ kup. Haba u Adam bad ka Im ki leh pop, ki la lyngkhuid. Ki ïohi ki jinglyngkhuid jong ki. Blei u thaw, u shim ïa u khun langbrot, u pynïap ïa ka snam pynlong jingkñia, ïa ka snieh u pynlong ka jaiñ ban dap ïa ka jinglyngkhuid jong ki. Kata ka dei kaba nyngkong eh, ka jingdap ïa ka jinglyngkhuid. Haba U Jisu u wan, Blei u peit ïa ngi, ngi long lyngkhuid ha khmat jong u. Ym don kawei ruh ka pop bad ka jingim jong ngi ba ngi lah ban buhrieh na khmat U Blei. Ngi long rynjang, ngi long kiba pop, ngi long kiba man, ngi long kibym khuid. Ka jaiñ kup jong ngi ka long tang kum kata ka syrdep jot kaba ha khmat U Blei ka long kaba myntoi ei ei. Bad haba U Jisu u wan, ha ka khyllipmat ba ngi pdiang ïa U Jisu, na ka jinglyngkhuid jong kata ka pop kaba la pynlyngkhuid, kaba la pynjot, kaba la pynsniew, ka jingbymman kaba don hapoh jong ngi baroh, kata ka snam U Jisu ka la dap ïa ngi kum ka jaiñ kup kaba ngi phong, ba yn ym ïohi shuh ïa ka jinglyngkhuid, yn ym ïohi shuh ïa ka pop ka sang jong ngi, yn ym ïohi shuh ïa ka jingbymman, yn sait, yn pynkhuid, yn dap, yn pynphong noh da kata ka hok ka jong U Blei da U Jisu Khrist ha ngi. Bad da kata ka jaiñ kup jong U Jisu kaba u la ai ngi, kaba da ka snam jong u, kaba long ka jingmap kaba kordor eh ïa kaba u la ai ïa ngi, kata keiñ ka long ka jaiñ kup jong ka hok kaba ngi don. Ym da kaba ngi ïoh ban thied, ym da kaba ngi lah ban leh ban ïoh ïa ka, ym da ka jingleh ïa ka niam ka rukom, hynrei ka jingai ei jong U Blei ka pynphong ïa ngi da ka jaiñkup jong ka hok. Haba U Blei u peit sha ngi, un ym ïohi shuh ïa kaei kaba ngi long, ïa ka pop kaba ngi la leh. U la ïohi pynban ïa kata ka hok ka jong U Jisu kaba don ha ngi kum ka jaiñkup kaba ngi phong. Bad ïa kata la khot ka jaiñkup ba lieh, ka jaiñ jong ka hok, ka jaiñkup jong ka hok kaba la ai da U Jisu Khrist. Dei halor kane wat u Soitan un ïohi ïa ki briew jong U Blei, u ithuh namar kaei kaba don ha ki ka dei kaba na U Blei, kaba na U Jisu Khrist. Kane ka dei ka bynta kaba khraw ha ka kitab jong u Isaïah. U Blei u ong, ka hok ka jong u briew ka long kum ka syndep jot ha khmat U Blei. Ka mut aïu kane ka syndep jot ha khmat U Blei? Ha kito ki por ki briew ki ju don ki jingpang ñiang lyngkut. Bad kine ki jingpang ñiang lyngkut kiba bam ïa ka doh, kiba bam ïa ki thied snam, ïa ki dkhot met kaba don ha u briew ba kine ki khñiang ki don. Bad haduh mynta ki don. Bad man ka sngi ki bam, ki bam, ki bam, bad ka doh ka hap, ka hap, ka hap, ki dkut ki tyrsim, ki dkut ki kti, ki dkut ki kjat, ha itei khñiang. Kumta, ban pynkhiah ïa kata ka jingpang donkam ban pynkhiah na shapoh. Pynban kita ki briew namar ki sheptieng ïoh don ba ïohi, namar dei ki jingpang ki bym long ban ïakhleh lang bad kiwei pat, hap ban pynkyrpang. Ki la ju leh ïa kane ban kap ïa ki briew, ki ju tap ïa ki jaiñ, ki ju kyllaiñ ïa ki kti ne ki kjat ne ki dkhot met jong ki ba don da ki khñiang, da ki jaiñ syndep jot lane da ki jaiñ ki ju teh. Da kaba teh ïa kita ki jaiñ, ki khñiang kin ym ïap. Da kaba teh ïa ki jaiñ, ki jingpang kan ym khiah. Da kaba teh ïa ki jaiñ, kawei ka dkhot jong ka met ki nang hap na ka por sha ka por, bad ka jaiñ hi kam lah ban pynkhiah. Ka dei kata kaba u Isaïah u ong, ka hok jong u briew ka dei tang ka syndep jot. Lada ngi leh hok katba leh hok, kata ka pop ka nang bam hi. Leh hok katba leh hok, kah katba kah, buhrieh katba buhrieh, kata ka pop ka nang bam. Ka nang bam, ka nang bam, dkut ka jingtiplem, duh ka jingtiplem, duh ka jinglong babha, duh kata ka jingkoit jingkhiah ba dei, duh kata ka hok jong U Blei, wan ka pop, wan u Soitan, ïoh. Bad dei namar kata u nongïathuhlypa Isaïah u ong, hei, ka hok jong phi ka long kum ka syndep jot ha khmat U Blei. Namar kan ym lah ban pynkhiah kato ka jaiñ syndep jot. Donkam ïa ka hok jong U Blei ka ban deal directly, ka ban wan ktah directly sha kito ki khñiang jingpang, ki ban pynsangeh, ki ban pynkhiah, bad kata ka dei da ka snam jong U Khun langbrot jong U Blei. Bad haba U Jisu u wan da kata ka snam jong u, ki khñiang jong ka pop, ki sni jong ka pop, ka jingïap kaba don, ki bor jong ka jingtim, la weng, la pynkhuid noh, bad da kata kein la pynkhiah noh ïa ka pop jong u briew. Bad kata ka snam ka long ka jaiñkup jong ka hok kaba don ha ngi. Haleluya. Haleluya. Wat pyrshang ban buhrieh ïa ka pop, namar ka dei u jingpang kham palat ban ïa u jingpang ñiang lyngkut. Kan bam, kan duh ïa ka jingim, bad haduh ban poi ha dujok, ki khñiang dujok kin bam. Ki bym ïap, ki khñiang bym ïap kin bam. Bad ki sni jong ka pop ka dei ka jingïap bym ka bai. Te kumta ngim da donkam ban da rap jot, ïap ïa lade. Ngim da donkam shuh ban buhrieh ïa kata ka pop. Ngim da donkam shuh ban leh hok da kata ka hok jong ngi. Ngi donkam mynta ïa ka hok ka jong U Blei, ïa ka jaiñkup jong U Blei, kaba da ka snam jong U Jisu kan ïoh wan ha ngi. U nongïalam Ecclesiastes u ong ïa kane, to sumar ïa kata ka jaiñkup barabor ba kan long lieh. Kaba mut ïa kata ka hok kaba U Blei u la ai ïa ngi, phi donkam ban sumar ïa ka ba kan long lieh barabor. Ong baroh, kan lieh barabor. Ka ktien lieh barabor kaba mut man ka khyllipmat kan long ka jaiñkup kaba lieh. Haleluya. Da kata ngin leit ban paw ha khmat U Blei. Da kata Soitan un hap ban kynriah. Da kata ngi tip ba ngi long ki khun jong U Blei. Naba ym da ka hok jong nga hi, hynrei da ka hok ka jong U Jisu Khrist. Jingpynpaw 7 lynnong, ka dkhot kaba 13. Ka ong kumne, te uwei na kita ki tymmen basan, na ki elder, u la kylli, u da ong ha nga, kine kiba la kup ïa kita ki jaiñkup ba lieh, hato ki long kiei bad nangno ki la wan? U Ïoannis ha ka dewlynnong Patmos u ïohi ïa ka bneng, u ïohi ïa ka khet jong U Blei. U ïohi ha khmat jong kata ka khet ki don shibun bah byllien ki briew na ki jait kyntien kiba pher bapher, na ki jait bynriew bapher bapher kiba ïeng hangtei, kiba pyrta ïa ka jingkhuid jong U Blei. Bad u kylli na U Jisu, kylli u Ïoannis, u ong, kine ki dei kiei? Kine ki dei kiei? Kat kane ki u paidbah byllien da ki jait bynriew bapher bapher jong ka pyrthei. Bad kiba la kup ïa ka jaiñkup kaba lieh ha khmat jong U Blei, hangtei ha ka khet jong U Blei. Kine naei ki wan, nangno kine ki wan? Ki dei kiei? Ki dei ki angel? Kim dei ki angel. Ki dei kiei bad nangno ki wan? Dkhot ba 14. Te nga la ïathuh ha u, ko Kynrad, me tip ma me. Te u la ong ha nga, kine, une U Jisu u la ong ha u Ïoannis, kine ki long kita keiñ kiba wan na kata ka jingjynjar bakhraw, bad kiba la sait ïa kita ki jaiñkup jong ki, bad ki la pynkhuid lieh ïa ki ha ka snam jong U Khun Langbrot. Ngin ong haleluya. Baroh kiba la sait da ka snam U Jisu ki kup ïa ka jaiñkup ba lieh, kaba da kata kin phong ha bneng, da kata kin ïohi. Haba u Ïoannis u ong, ki dei kiei kine? U Jisu u ong, kine dei kita kiba la sait ïa ki jaiñkup jong ki da ka snam U Jisu. Oh, ban pdiang ïa U Jisu, ban pdiang ïa ka snam U Jisu, ban ri khuid ïa ka jingpynim ba U Blei u la ai ïa ngi, ka long ka burom kaba ym dei tang ha pyrthei hynrei sha bymjukut. Da kata ka hok kaba U Jisu u ai, da kata ngin im ha bneng, ngin im ha pyrthei. Haleluya. Ngin ym donkam ban pynbit tngit ei ei ruh em. Ngim donkam ban ong ngan leh ïa kane ka pop, ngan sa kylla bamut pat. Ngan pyrshang ban leh ïa kane, ngan sa leh pat. Kan ym don, ka Baibl kam shah wat ai ba kan jaboh ka jaiñ kaba lieh. Barabor ka dei ban long lieh. Ka dkhot kaba 15 ka ong, namar kita ki long ha khmat kata ka khet U Blei, bad ki ïa shakri ïa u mynsngi bad mynmiet ha la ha ka jaka kyntang jong u, bad uta uba shong halor kata ka khet un shongkah halor jong ki. Kita ki riewkhuid kiba la sait da ka snam U Khun Langbrot, kiba dei ma phi kiba don hangne, ha kawei ka sngi phin don ha ka khet U Blei mynsngi bad mynmiet, phin shakri, bad ka jingkah jong U Blei kan long halor jong ki, bad kine kin im ha bneng. bymjukut. Haleluya. Oh, ym don shuh ka jingïapher ba stad, ba bieit, ba duk, ba riewspah, kynthei shynrang, baroh kin long kumjuh ha kata ka sngi. Bad kin ïa shakri mutdur, ngin ïa bun kam ha ka hima U Blei. Ngin shakri ïa U Trai bakhuid, bakhuid, bakhuid. Bad ki jaiñkup ba lieh, kiba ki angel ki don kata ka jinglong hok. Hynrei ngi ngi don kata ka jaiñkup ba lieh kaba ki angel kim lah ban phong. Namar ym donkam ïa ki angel ban sait da ka snam U Jisu. Kim shong la leh pop. Pynban ma ngi kiba la ïoh map ïa ka pop, ngi phong ïa kata ka snam U Jisu, ka jaiñkup jong ka hok. Bad da kata ngin shakri ïa khmat jong U Blei mynsngi bad mynmiet. Haleluya. Ym dei tang ne khyndew ka jingshakri jong ngi. Kam dei ka balang, kam dei ka political party kaba ngin shu ïa thaw sorkar, ngin pyntlun sorkar, ngin shu ïa synshar, ngin ïa long riew madan biang, ngin ïa hiar, ngin ïa kiew. Kam long kum kata kaba ngin shu ïa tei, ngin shu ïa pynjot, ngin shu ïa pynpra. Kaba la thaw, kaba la shna, ki kñia ki sarang kin bam. Kam dei kaei kaei kaba ngi lah ban ïanujor ba kane ka pyrthei. Ka jingpdiang ïa U Jisu bad ka jaiñkup ba U Jisu ai ïa ngi, kane bymjukut kaban ym man rim shuh. Namar ka dei ka hok ka jong u kaba u la pynphong ha ngi. Ka dei ka snam jong u kaba u la pynjaw halor ka diengphna. Da ka snam U Nongpynim ka ïoh map ïa ki pop. Da ka snam U Jisu Khun jong U Blei ka don ka pynkhuid ïa ngi. Bad da kata la pynim bad ngin ïa im junom la junom. Bad kaba kordor kat kata, u Ecclesiastes u ong, wat ai ba ki jaiñkup kin jaboh, to ki jaiñkup jong me kin leit barabor. Haleluya. Praise God. Phim lah ban ïanujor, phim lah ban ïa exchange bad no bad no. Phim lah ban ïa bujli, phim lah ban ong ngan law noh shuwa, ngan sa phong da kawei. Kane ka jaiñ phi lah ban law katba mon, phi lah ban phong. Hynrei ka jaiñ kaba lieh, ka jaiñ ba hok ka jong U Jisu Khrist, phim lah ban ïa bujli. Phim lah ban ong, oh, mynta ka dei ka por Christmas, ngan leit enjoy, law noh shuwa ka jaiñkup jong hok sa phong pat. Phin ym lah ban leh kumta. Kita shibun bah ki briew kiba la shah ïalam bakla ki duh noh ïa kata. Ha ka dkhot ngin leit mynta ban pule sha u Isaïah pat. U pynshai da ka jaiñkup. Nga kwah ban kren halor artylli ki mat mynta, ka jaiñkup bad ka umphniang, kaba phin hap ban sngewthuh ba kata kaba U Blei u ai ïa ngi ka don ka dor kaba khraw ba ngim lah shuh ban nang lehkai ïa ka. Ka Isaïah 61 ka lynnong bad ka dkhot kaba 3. U Isaïah u ïathuh ïa ka jaiñkup hangne, 61 ka dkhot kaba 3. Ka ong kumne: Ban buh ha kiba sngewsih ha Seion, ban ai ïa ki kaba siem syntiew ha ka jaka ki dpei, ka umphniang ka jingkmen ha ka jaka ka jingsngewsih, ka jaiñkup ka jingïaroh ha ka jaka ka mynsiem kaba khia. Ba yn khot ïa ki ki dieng ka hok, u jingthung U Trai, ba yn pyndon burom ïa u. Kaba kordor, ngi ïohi ka transformation, ka jingpynkylla dur jong U Blei. Na ka jaiñkup jong ka pop sha ka jaiñkup jong ka hok, na ka jingsngewsih sha ka jingkmen, na ka jingïam sha ka jingrkhie. Bad ruh na ka jingsngewsih sha ka jaiñkup jong ka jingïaroh. U Isaïah u batai u ong, kane ka jaiñkup ka pynlong ïa phi ki nongïaroh ïa U Blei, ka jaiñkup jong ka jingïaroh. Balei u ong ïa kane? Namar mynshuwa ka Testament Barim, haba ki briew ki shem jynjar, haba u syiem u shem jynjar ha ka hima jong u, haba u briew shimet u mad ïa kano kano ka jingjynjar kaba eh shisha, u ju law noh ïa ki jaiñ syiem, u law noh ïa ki jaiñkup jong u. Bad kumta u shim, u phong, u kup da ka jaiñ byrni. Bad u theh da ka tpei ha khlieh. Bad katba ïohi u briew ïa kata, un ong, u tip ba une u briew u la jynjar palat. Ka dak jong ka jingsngewsih kaba shyrkhei kaba la palat ka dei ka jaiñ byrni bad ruh ka tpei. Shisien ba phi ïohi uta u briew ba kum uta ha ka por Testament Barim, ka mut ka dei ka jingjynjar kaba ym lah shuh ban batai. Lane ka jingpynrit, lane kata ka dei ka jingpynpaw ïa kaei kaba u don ha kata ka dohnud jong u. Bad kumta u Isaïah u ong, kan poi ka por, kan poi ka por ba uta uba ïam un rkhie, uta uba sngewsih uba sum tpei un buh ïa u kaba sien syntiew, ba uta uba phong ïa ka jaiñkup jong kata ka mynsiem kaba khia un kup noh ïa ka jaiñkup jong ka jingïaroh. Mano ba lah ban leh ïa kane? Dei tang da ka bor jong u Mynsiem jong U Blei. U Mynsiem jong U Blei u transform ïa u briew uba sngewsih, u pynkmen, uba don ka mynsiem kaba khia na ka jaiñ murni bad na kaba sum tpei, un kup ïa ka jaiñkup jong ka jingïaroh. Kaba ym dei tang ka uniform ba ngi thied na dukan lane ka jaiñ ba ngi shu phong, hynrei ka jaiñkup jong ka jingïaroh kaba ka dohnud jong u briew la pynphong ïa ka da ka jingïaroh. Ha ka jingmut jong u, ka dohnud, ha ka mynsiem jong u, u lah ban ïaroh ha ka jaka ka mynsiem kaba khia. Bad dei namar da ka daw ngi ju pynlong ïa ka jingïaroh shuwa ban sdang ka jingïaseng, ka jingkren ïa ka ktien U Blei. Ngi ju rwai, ju ïaroh namar ngi kwah ba phi wan sha ka ïing U Blei, phin bret noh ïa ki jaiñ murni, phin bret noh ïa kaba sum tpei, phin bret noh ïa ki jingsngewsih, ki jingkhuslai, phin bret noh ïa baroh kita ki jingeh, baroh ki jingkhia, phin kup ïa ka jaiñkup jong ka jingïaroh kaba phin ïaroh sha U Blei, phin mane ïa u, phin rwai, phin duwai, phin ai ka burom sha U Blei. Namar dei tang kane kaba lah ban pyntwa noh ïa ka Jerikho. Dei tang kane kaba lah ban pyntwa noh ïa ka bor jong u Soitan. Dei tang kane kaba lah ban beh noh ïa u nongshun. Dei tang kane kaba lah ban pynkylla dur ïa ka jingim jong ngi. Haleluia. Kaba ngi ong ka jingkmen U Trai ka long ka bor ïa ngi. Kaba ngi ju rwai, jingkmen ba nga don, pyrthei kam lah ai ïa nga. Jingsuk ba nga don, pyrthei kam lah ban ai, kam lah ban shim. Kata ka dei ka wan na U Blei. Haleluia. Haleluia. Kup ïa ka jaiñkup jong ka jingïaroh. Ngam kwah ba phin thait, phin thiah, phin shong, lane ngam kwah ba phin sohkhrai, ba phin kohnguh kine ki mynsiem, lane phin noh kyrïap ki kti, kiba phin ym lah ban ïaroh ïa U Trai, lane kumba paralyze ba ïap shiliang, lane phim lah ban ïeng ban duwai, lane kumba set ki ryndang bym lah ban duwai ban rwai, ba laitluid ha khmat U Trai. Weng lut ïa kita baroh ki jingkadum, to kup ïa ka jaiñkup jong ka jingïaroh ha ka jaka ka mynsiem kaba khia. Haleluia. Ha jaka ka mynsiem kaba sngewsih. Namar U Jisu u ong, kan myntoi u ïa phi ban sngewsih, namar phim lah ban pyntam mat tang 6 inshi ka rynïeng jong phi, tang shipruh phim lah ban pynjrong, phim lah ban pynlieh ïa u shñiuh, phim lah ban pynïong ïa u shñiuh ba lieh, phim lah ban pynlieh ïa u shñiuh ba ïong. Balei phin sngewsih? Kane ka dei kaba shu ailad ïa u Soitan ba un die un thied, un long dukan ha ka jingmut jong ngi. Hynrei close noh ïa ka dukan u Soitan baroh. Weng lut ïa ki tiar ki tar, ki tum ki tam jong u, kup ïa ka jaiñkup jong ka jingïaroh. Haleluia. Namar hapdeng tang da ka jaiñkup ka jingïaroh kin phong. Namar ba ka jingïaroh kan long beit khlem don sngi don miet shuh, ka jingïaroh ïa U Trai kan long. To ngin nang ban ïaroh ïa U Trai. Ong lang baroh, ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Kane ka dei ka mynsiem kaba phin wan rung sha ka ïing U Blei da ka jingkmen, rung sha ki pulit ba jar jar jong phi ha ïing ha ka jingduwai da ka jingkmen. Ïaroh ïa U Blei da ka dohnud baroh. Ïeit ïa U Trai da ka mynsiem, da ka dohnud, da ki jingmut jong phi baroh. Buh ïa U Trai ha khmat. Wad shuwa ïa ka hima U Blei, ïa kiei kiei baroh yn sa ai lang tam. Wan ha U Trai phi ba thait ba khia ka jingkit, un pynjem ïa phi. Kata ka dei ka nongrim jong ka ktien U Blei. Shabar nangta ngi la bakla. Haleluia. Pynbeit ksai ïa la ka jingim barabor ha U Mynsiem jong U Blei. Sa kawei ka jaiñkup, Isaïah kajuh ka lynnong 61 ka dkhot ba 10. U batai kumne ha ka dkhot 10 u ong, ngan shad kmen eh ha U Trai ka mynsiem jong nga, kan sngewkmen ha U Blei jong nga, namar u la pynkup ïa nga da ki jaiñkup ka jingpynim. U la pynphong ïa nga da ka jaiñ ka hok, kumba u nongleit kurim u sien ïa lade da kaba sien syntiew, bad kumba ka nongleit kurim ka pynitynnad ïa lade da la ki jingdeng. Haleluya. Haleluya. U Blei u pynkup ïa phi ka jaiñkup jong ka jingïaroh. Kumba u nongleit kurim u dress bha ïa lade ha ka sngi ïathoh. Ka nongleit kurim ka la rim bha ïa lade ha ka sngi kyntiew kurim. Ban ïakynduh ïa u nongleit kurim, bad u nongleit kurim ïa ka nongleit kurim, ha kaba baroh ka dohnud ka kmen. Kumta ruh U Blei u pynphong ïa ngi ïa ka jaiñkup jong ka jingpynim, ha kaba un pynteng syntiew ïa ngi, un pynitynnad ïa ngi ha khmat jong U Blei U Kpa da U Jisu Khrist, da ka snam U Jisu. Un pynphong ïa ngi kum ka nongleit kurim ba ngin ïashem bad U Jisu haba un wan. Haleluya. Oh, ka burom sha U Blei. Ngan ïathuh ïa phi ka jingleh bha U Blei kaba khraw. Bad kiei kiei ba U Blei u pyrkhat bha shaphang jong ngi, kaba ngim don wat ha ka jingmut jong ngi, ngim phohsniew ha ka jingphohsniew jong ngi. Hynrei U Blei u la dep pynkhreh lypa na ka bynta jong phi kaba bha tam, kaba ym dei da ka buit da ka bor, hynrei da ka jingïeit jong U Blei la leh ïa kane. Haleluya. Ba un pynphong ïa phi ïa ka jaiñkup kum ka nongleit kurim. Kum ka nongleit kurim, kata ka jaiñkup jong ka jingpynim ba phi la ïoh na U Trai. Phi long kum ka nongleit kurim haba U Jisu un wan ban rong noh, phin ïashem bad uta u nongpynim jong phi. Bad phin ïashong bad u bymjukut, bymjukut. Haleluya. Ha ka sngi ïathoh ngi dang ong phin ïaineh tang ka jingïap hi kan pynïakhlad. Hynrei ha ka sngi ïakynduh bad U Jisu pat ngin long junom la junom. Namar ym don shuh ka jingïap, ym don shuh ka jingpynïakhlad. Ïaroh ïa U Trai. Kane ka long kaba bha ban ainguh ïa U Blei. Dei hangne haba ngi ïohi ka jingbha U Blei, ngin ym wai noh ban ïaroh ïa U Trai. Katba nga dang ring mynsiem, ong u nonglai Salm, ngan ym wai noh ban ïaroh ïa U Trai. Glory to God. Sa kawei pat ha ka dkhot kaba 10. Ha ka dkhot kaba 10, hangne la batai kawei ka jaiñkup ka jingpynim. Sa kawei pat ka jaiñkup jong ka hok. Kane ka jaiñkup jong ka jingpynim, ka jaiñkup jong ka hok, phi ïoh mynba phi la pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim jong phi. Ym dei hadien ba phi la ïap. Naduh mynta, ka jaiñkup jong ka jingpynim, ka jaiñkup jong ka hok la pynphong ha phi. Praise God. Namar lada U Blei u peit kumba ngi long, un phai dien. Haba U Blei u peit pat ïa ka jaiñkup jong ka jingpynim bad ka hok ba U Jisu u la ai ïa ngi, un kdup ïa ngi kum u khun jong u. Haleluya. Haleluya. Kata ka dei ka jingpynim kaba ngi ïohi. Nangta shuh shuh leit sha u Mathaios ka lynnong ba 22. Mathaios lynnong ba 22, ka dkhot kaba 11. Mathaios 22, dkhot kaba 11. Praise the name of the Lord. Ka jingpynmatlah u Soitan bad ka jingpynsngew sarong u Soitan ïa kiba bun ki briew kiba ong, ngam treh Jisu, ngam treh jingpynim, ngam treh leit jingïaseng, ngam treh ban ngeit ïa U Blei. Ka la biang kane kaba nga long, ka la biang kane khlem jingpynim. Ka jingim jong ki kaba syrtap da ka pop, sarang da ki jingbymman, bad bymkhuid da ki jingleh. Pynban ki sngewhun nangta ha kaba kin leit sha U Blei man ka sngi, map ïa u nongpop, map ïa u nongpop, map ïa u nongpop. Ki sngewthuh ki dei ki nongpop. Hynrei u Soitan u pynmatlah ba kin ym ïohi da ka jaiñkup ban jingpynthong, ka u pynkyllun ïa ki ba kin ym ïohsngew ïa ka jingïalap shaphang ka jingpynim. Bad ban ka bor jong U Jisu, haba ngi wan ban pdiang, haba u briew u wan ban pynrit ha U Blei, haba u ong, Trai, ka hok jong nga kam long ei ei, nga donkam ïa ka jingpynim jong me. Ha kata ka khyllipmat ba u pynrit sha U Blei, hangta ka jingpynim kan wan. Bad dei hangne ngan ïathuh ïa phi ba u Soitan u ïaleh ban pynmatlah ïa ki briew ba kin sngewhun tang ïa kaei kaba ki ïohi, bad pynkyllun ïa ki shkor ba kin ym ïohsngew ïa ka jingïalap bad ka jingïasyllok. Ki leh mynleh bad ha kata ka jingim, bad kim tip ba ynda ba ki ïap lyngkhuid kin poi ha khmat U Blei, ha kaba U Blei u ong, khie leit noh na nga phi ki nongtrei kam bymman. Namar ngim lah ban leit ha khmat U Blei da ka hok la jong, da ki niam ki rukom, da ki jingleh bha, da ki jingleh isynei, da kiba bun. Ngi leit sha U Blei da ka hok kaba U Jisu ai ïa ngi. Kata ka dei ka jingai ei ka jong U Jisu ba u la ai ïa ngi. Haleluya. Praise God. Leit Mathaios 22 lynnong ka dkhot kaba 11 ka ong kumne. 11 ka ong kumne. Praise the Lord. Haba uta u Syiem u la wan hapoh, te ban jngoh ïa kiba ïashong bam, u la ïohi hangta ïa u briew bym shym la kup ïa ka jaiñ ka jingkhawai shongbriew. Ba u la ong ha u, ko lok, kumno ba me la wan hapoh hangne khlem ka jaiñ ka jingkhawai shongkurim? Ute um nang ong shi kyntien ruh. Ynda kumta uta u Syiem u la ong ha kita ki shakri, to khum ïa u bad kti bad kjat, to rah noh, to bret ruh ïa u sha kaba dum kaba kham jngai. Hangta yn long kaba lynñiar bad khum dait bniat. Naba bun ki long ba la khot, hynrei khyndiat kiba la jied. Baibl ka ïathuh, Syiem u la pynlong jingkhawai. Baroh ban leit sha ka jingkhawai, dei ban phong ïa ka jaiñkup jong ka jingkhawai shongkurim. Hynrei don u briew hangta uba la shu rung khlem don ka jaiñkup jong ka jingkhawai shongkurim. Ka jaiñ jong ka hok, ka jaiñ jong ka jingpynim khlem don, u rung la ka rung. Haba u Syiem u wan ban peit ïa kiba shong bam, u shem ba don u briew ba khlem ka jaiñkup jong ka jingkhawai shongkurim. U ong, kumno me rung hangne? Um lah ban ong shi kyntien ruh. U Syiem u ong ïa ki shakri, wan, khum ïa u bad kti bad kjat, bret noh ïa u sha kaba dum tliw. Kane ka kren shaphang ka jingpynim, khlem ka jingpynim yn bret ïa ngi sha ka bum ka ding. Dei namar kata ka daw la pynlong ïa ngi ban ïalap ïa ka gospel ba uwei pa uwei un ïoh ïa ka jingpynim. Kane ka dei ka bynta kaba ngi hap ban sngewthuh, khlem ka jaiñkup jong ka jingkhawai shongkurim yn ym lah ban rung shata. Nangta ngin pule sha ka Jingpynpaw 3 lynnong dkhot ba 4. 3 lynnong ka dkhot ba 4. Ka ong kumne, 3, 4 bad 5. Praise God. Hynrei pha don khyndiat ki kyrteng wat ha Sardis, ki bym shym la pynbit tngit ïa ki jaiñkup jong ki. Ong lang baroh, ki bym shym la pynbit tngit ïa ki jaiñkup jong ki. Sngewthiang ba U Blei un peit sha phi, peit shane sha nga baroh. Sngewthiang ba U Blei un peit sha phi ba un ong, don ki bym shym la pynbit tngit ïa ka jaiñkup jong ki. Haleluya. Kane ka dei U Jisu, ka kitab Jingpynpaw ka dei ka jingkren U Jisu bad u Ïoannis, apostol Ïoannis. Bad U Jisu u ong, ha Sardis ki don ki briew khyndiat ki bym shym la pynbit tngit ïa ki jaiñkup jong ki. Haleluya. Nga sngew ban ïohsngew ïa ka sur na U Blei ban ong, hangne don ki briew ki bym shym la pynbit tngit ïa ka jaiñkup jong ka hok. Haleluya. Kiba u Soitan u kawang kti, kaba kita kiei kiei ki wan, hynrei ki la ri noh khlem bit tngit. Praise God. Praise the name of the Lord. To ai ba ka umphniang kan ym duh na ka khlieh, Kane ka umphniang ka kren shaphang U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ka dur jong U Mynsiem Bakhuid ka long kum ka umphniang. Bad kumta ïa ki khlieh jong phi wat ai ban duh noh ïa ka umphniang. Praise God. Hallelujah. Literally, ki nongwad bniah ki ong ba ka jingsum ïa ka umphniang kaba dei naduh ba dang khunlung haduh ban da rangbah ka pynbha ïa u sniew. Kata ka dei, nga por dang samla kwah ban ïeng u shñiuh khlem ju tah umphniang, nga babe da la hap shñiuh katto katne. Namar balei la dep sum phum phum u hap ban tah umphniang u dem noh, nga ih phum phum, ïaid kum lei lei. Ynda la poi mynta ne kito ki snem ki la duh umphniang. Nga ïakynduh ïa u pastor hapoh Kashmir, u ong, u pynpule na kane, wat duh umphniang, wat duh umphniang, wat duh umphniang. Literally, kane ka khlieh ka donkam ban don ka umphniang kaba dei biang ïa kaba ka dei ban sum, dei ban pyntyrkhong, pyntyrkhong kam long une u shñiuh un ym lah ban dei, dei tang ka jingbam, wat ïa kane ka snieh khlieh donkam ban sum umphniang. Mynta te nga la sum umphniang. Hallelujah. Bad katno tam ïa ka umphniang jong U Mynsiem Bakhuid. Ïa kaba une ka umphniang, ong u nongrwai Salm, U Trai u long nongap langbrot jong nga. Ngan ym kyrduh, u ïalam ïa nga harud ki wah um ba jai jai. U ïalam ïa nga lyngba ki syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng. Pynthiah ïa nga ha ki jaka phlang, u pynsleh ïa nga da ka umphniang ha ka khlieh jong nga. Kane ka don ka dor kaba khraw. Ngan ym kren lut ïa ka jingrwai Salm 23, kaba long ba ka Salm phin ïohi ba U Jisu u dei u nongap langbrot. U Jisu u dei u shepherd, good shepherd. Hynrei ka kren ïa ka umphniang kaba donkam eh, ba kata ka umphniang kaba nyngkong ha ka jingim jong u nongrwai Salm u David, mynba u dang 13, 14 snem ka rta, ka umphniang ka la theh noh na ka khlieh jong u da u Samuel. Bad haba kane ka umphniang ba la theh na ka khlieh u David, u la leit ban sharai ki langbrot. Bad kumta u la pynïap ïa ka tngim kaba wan ban pynsniew ïa ka kynhun langbrot. Da kane ka umphniang kaba la theh ka khlieh jong u David da u Samuel, u la wan haba u sur, haba u sing u la bam ïa ki langbrot, u la kem ïa u sing, u la kad ïa ka shyntur jong u sing, u la pyllait im ïa langbrot na ka shyntur u sing. Da une u umphniang u la leit sha u Goliath, u la kawang ïa u maw ba don san tylli, tang da uwei u maw u Goliath u la kyllon pyrkup sluk ba u la ïap hangta. Tang da kane ka umphniang kaba la pynjaw da u Samuel ha ka khlieh u David, u la tem ïa ki jingtem tuitara, u ksuid ba don ha u Saul, uba la pynshitom ïa u, ki ksuid ki mih noh na u Saul. Kata nga kren ïa ka umphniang jong U Mynsiem Bakhuid. Hallelujah. Ngim lah ban ïaid khlem umphniang. Ngim lah ban im da ka bor jong ngi. Ngim lah ban ong nga la tip, nga la sngewthuh, nga la tip ïa ki theology, nga la tip ïa ki ABC jong ka jingngeit, nga la tip ïa ki doctrine, nga la tip ïa ki rukom jinghikai, nga la tip, nga la long kumta kumta. Em, lada yn ym don kane ka umphniang, shibun ki tngim kin wan, shibun ki sing kin wan, shibun ki Goliath kin wan, shibun kiba shong ksuid kin wan. Hynrei dei tang da ka umphniang jong U Mynsiem Bakhuid kiba ngi lah ban jop ïa ki baroh. Hallelujah. Hallelujah. Kane ka dei ka umphniang jong U Mynsiem Bakhuid. Ïa u David hadien nangta la pyntheh biang da ka umphniang ka sien kaba ar. U long u syiem ha Judah. Hadien 7 snem, theh biang ïa ka umphniang ha ka khlieh u David, kaba long ka jingpynsleh, u long u syiem ha Israel baroh kawei. Ka jingpynsleh jong U Mynsiem ka pynlong ïa u briew ba u lah ban jngi ïa ka pyrthei mynsiem, ban kiew sha ka next level jong ka jingim, bad ban long u nongjop ha ka thma, ba u lah ban pynkyllon ïa ki nongshun, u lah ban leh ïa kata kaba um lah ban leh. Kaba u Sekharia u ong, ym da ka buit, ym da ka bor, hynrei da u Mynsiem jong U Trai, une u Serubabel, une u lum ba ïeng, yn pynmadan ïa u, ym da ka buit, ym da ka bor, hynrei da u Mynsiem jong U Trai. Haleluia. Kane ka dei ka bor. U David u sngewthuh bha ba ka dei ka umphniang ba la pynsleh ka khlieh jong u. Kumta u ong, une u nongap langbrot u pynsleh umphniang na ka khlieh jong nga. Ah, ba ka umphniang U Trai kan wan na phi. Ah, ba phin da pynneh ïa kane ka umphniang kaba phi la mad. Mynno re ha ka jingim jong phi, mynno re phi la mad ïa ka, mynno re phi la experience ïa kane ka umphniang Mynsiem Bakhuid, ka la wan na pdeng jong phi. Ah, lada phin pynneh ïa ka, lada phin buh ïa ka ba kan ym rngat noh, lada kane ka umphniang jong Mynsiem kan tuid naduh khlieh haduh ki ñiuh thma, haduh ki jaiñkup, bad ha ka met jong phi, phin long kiba la pynsleh da U Trai. Uei te uban ïeng ha khmat jong uba la pynsleh U Trai? Uei te uta uban ktah ïa uba la pynsleh U Trai? Namar uta uba ktah ïa uba la pynsleh U Trai, u ktah ïa ki khmat briew jong U Blei. Uei te uban ïeng ïaleh ïa phi? Hangno te u nongshun bad u Soitan uban nud ban ktah ïa uba la pynsleh jong U Trai? Haba ka umphniang jong U Mynsiem ka don ha phi, hangta keiñ phin ïaid da ka bor Blei, ym shu da ka bor briew, da ka bor jong ka jingstad Blei, ym shu ka jingstad pyrthei, da ka jingsngewthuh ba kynja mynsiem, ym shu ka jingsngewthuh ba kynja doh. Haleluia. Haleluia. Mynno re phi la mad lehse, hynrei kumno re kumno ka rngat noh. Phi ïaid mynta phi pynbhabriew ïa kata ka jinglong jingim, ym shu ka jingpynbhabriew jong u Mynsiem, hynrei da kiei kiei kiba la compromise ha ka jingim, da kiei kiei kiba la pynïabit nam pynïabit thied, da kiei kiei kiba phim lah ban sumar ïa ka ktien ka thylliej, ïa ka jinglong jingim, ïa kita ki jingtlot, ïa kita ki jingswai, kita ki temptation kiba wan kum ki kaiñ pyrjong, kiba wan naba phi thiah mynmiet, ki la pynsngew satia haduh ba phi la ngat noh ha ki shang khawiah jong u nongriam, haduh ba u nampliang u la dung noh na ka krung jong phi, haduh ba ki jingkthang ki jingduh, phi sngew ba phim don ei ei shuh kumba long u Samson, haba la khap ïa ki shñiuh jong u, u la khie kum kaba mynshuwa, hynrei um lah shuh, u la khie kumba mynshuwa ban ïeng ïa u nongshun, um lah shuh. Ha la kem ïa u Samson, la khlong ki khmat jong u. Ha ki sngi ba khatduh ynda u ñiuh khlieh la sdang ban mih, u sa ong, A Blei, sa shisien pat, sa shisien pat ko Trai, sa shisien pat ngan ïohi ba men pynhiar kput ïa u nongshun. U Blei u sngew ïa ka jingduwai u Samson bad la pynkyllon ïa ka ïing jong kine ki Philistia haduh 3000 ki briew ki la ïap, bad ma u ruh u la ïap lang hangta. Para bangeit ba-ïeit, ïoh ngi pyrshang ban khie kumba ju long mynshuwa. Em, nga la pdiang Mynsiem Bakhuid 20 snem, 15 snem, nga la duh mynshuwa, nga la ju leh, hynrei phi sngew bym lah khie khlieh. Ka don ka bor jingktan, ka don ka bor syntuid kaba phim lah ban ïaid, ka don ka jingsohkhrai kaba phim lah ban ïeng, ka don ka jingnohkariap kaba phim lah ban rai ki kti, ka don kaei kaei ka defection lane ka jingktah ha kata ka jingim. U Blei u kwah ban pynsleh da ka umphniang ïa phi sa shisien pat. Ah, ba lada U Trai uba dap da ka jingïeit un leh ki kam bah sa shisien pat ïa kita kiba la tyrkhong noh, un pynjaw biang ïa ka umphniang jong ka jingpynsleh ba kin ïoh ïaid ïa ka aiñ U Trai, kan long ka jingkyrkhu ïa kita kiba mad biang sa shisien. Kane ka dei ka jingduwai jong nga shuwa ba ngan kren ïa kane ka ktien jong U Blei. Nga ong, A Trai, to pynsleh thymmai ïa kita kiba la manrim, kiba la tyrkhong, kiba la ringswai, kiba long kum ka dew ringkhiang, kibym don shuh kata ka jinglong dur, saiñdur ka jingitynnad. Donkam ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ah, ba U Blei da ka jingisynei un pynsleh ïano ïano kiba donkam, kiba ong, Jisu dei ma nga, pynsleh Blei ïa nga. U nongpynbaptis te dei u Jisu. U nongpynbaptis ïa u Mynsiem Bakhuid dei u Jisu. Ban pynbaptis ha ka um u aiti ïa ki briew jong u ban leh. Ban pynbaptis da u Mynsiem Bakhuid dei u Jisu ban pynbaptis. Lada u Mynsiem Bakhuid un wan sa shisien pat kum ka Pentekost, ba ka ding kan wan kum ki thylliej ding, ka lyer kan beh pat sa shisien, kan don ka kam ba U Blei. Mano re mano ha kane ka jingïaseng kiba sngew donkam ïa ka jingktah jong U Blei, kiba sngew donkam ïa ka jingktah jong U Blei bad ïa ka umphniang. Ki don mano re mano ha kane ka jingïaseng kiba donkam ïa ka jaiñkup jong ka jingpynim, ka jaiñkup jong ka hok. Phi la pynjaboh shibun bah, ka la sniew dur ka jaiñkup, ka la bit dur, ka la bit kti ka jaiñkup, ka la bit, ka la bit, ka la bit, kam itynnad shuh. A Blei, phim wan ban wad ïa kane ka jaiñkup kaba shisha sa shisien pat na ka bynta jong phi kiba la ïoh wat pynbit tngit ïa ka, na ka bynta kiba donkam ïa ka jingpynsleh. Ong ka Baibl, wan sha U Trai, to men ai ba ka jaiñkup jong me kan lieh barabor, ba to ka khlieh jong me kan ym duh ïa ka umphniang ïa ka ban pynsleh. Kane ka dei ka ktien jong U Blei kane ka por. Don mano mano ha kane ka khyllipmat kiba ki donkam ban shu duwai kyllum ha kane ka por. Haleluya. Ngin duwai kane ka khyllipmat. Lada ka umphniang jong U Mynsiem Bakhuid kam wan ha ka dohnud jong phi, ha ki jingmut jong phi, ki la dati, ki la jaboh palat, donkam ïa ka umphniang jong U Mynsiem ban pynsait khuid, ba ka jingjaboh kan khuid noh, kan don, kan filter noh ïa kane ka jingmut jong phi da ka Mynsiem Bakhuid. Ka dohnud jong ngi kan khuid, ki khmat jong ngi ki la jaboh palat, ki la pring, ki la pring, ki la jaboh. Donkam ka snam U Jisu kan pynkhuid, ka bor Mynsiem Bakhuid. Ki kti kiba bit snam, ki kti kiba bit jakhlia, ki kti kibym khuid, wei ban ïeng ha ka jaka bakhuid. Uta uba khuid ki kti, uta uba khuid ki kjat, ubym kyntiew ïa ka dohnud sha ka jingthala. Lada u bangeit, lada ki briew jong U Blei kin ïohsngew ïa kane kin jubab, U Blei un da map ei ïano ïano kane ka por. Kaba eh ba ngin kynjat ïa pyrshah ïa u dieng tyndung. Kaba eh ba ngin phet na kane ka jaka da kaba ngam donkam shuh. Ngan im da ka jaiñ byrni, ngan im da ka jaiñ, da ka tpei ha ka khlieh, ngan ïaid biang kumba ju long. Kan long ka jingma kaba khraw naba yn khum noh ïa uta u briew ubym don ka jaiñkup jong ka jingkhawai shongkurim, bad yn bret noh ïa u sha kaba dum tliw tliw. Bad kti bad kjat yn leh ïa kane ha kane ka sngi. Mano kiba kloi ban sngewthuh ïa ka jingktah U Blei ka donkam shibun. Ka don ka anointing ka jong U Blei kaba khraw kane ka por. Nga sngewthuh ba U Blei un wan ban jngoh kyrpang ïano ïano kane ka por. Phi la struggle shibun, phi la long kum ka sla ka por pyrem, kiba la shu hap raw raw. Ym don shuh ka jingneh ha u dieng, la shu hap, la shu beh ka lyer shadiang bad shaman. Phim lah shuh ban kyrda ïa la ka jingim. Ka jingtlot ka wan, ka jingmanthait ka wan, ka jingduh mynsiem ka wan, ki jingkyrhuh u nongshun ki kyrhuh kum u sting. Phim sngew lah ïeng, phim sngew lah ïaid. Balei phim wan sha U Trai kane ka por? Balei phim pynrit sha U Blei kane ka khyllipmat? Ban ong dei tang U Jisu ba sngewthuh ïa nga, ngan wan sha u kane ka por. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Praise God. Ngin duwai kane ka por. Oh, kito kiba donkam sha ka dohnud baroh, ïeng kein na ka jaka ba phi shong, ngin duwai kane ka por. Oh, haleluya. Wan kein ngin duwai. Wan kein, ngim kwah ban pyllait noh ïa phi ba phin shu mih biang kumjuh ki khiew kiba jakhlia. Hynrei ai kin long ki khiew kiba khuid, ba la sait noh kein da ka kti u nongthaw khiew, uba long kein U Jisu. Da ka bor U Mynsiem jong U Blei, da ka bor U Mynsiem jong U Blei, phi long kiba ngeit, phi long kiba sngewthuh ïa U Mynsiem, phi sngewthuh ïa ka jingpynkynduh, phi sngewthuh ïa ka bor, phi sngewthuh ka jingtlot, phi sngewthuh ka jingkhlaiñ, phi sngewthuh shaei phin leit lada phin ïap nangne, phi sngewthuh kumno phi ïeng, kumno phi thiah, kumno phi pynlut ïa ka por jong phi, phi sngewthuh ki kti jong phi, phi sngewthuh ki khmat, ki shkor, ki jingmut jingpyrkhat. Mano te ba lah ban batai palat ban ïa phi? U Blei u sngewthuh bad ma phi, phi sngewthuh. Wan sha U Trai, khot kyrpad ïa U Blei. kane ka por. U thylli jong me lehse u la pdiah thala bad ki jingbymkhuid ki me, ki ktien sih ktien sang ki me, ki donkam ïa ka jingpynkhuid, U Trai. Mano kiba donkam bad kiba sngewthuh, wan shuh shuh ha kane ka por. Wan shuh shuh, bret ki jingkit jong phi. Donkam ka snam U Jisu, donkam ka Umphniang U Mynsiem Bakhuid. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.